haka jing shisha. Hapor kada pi ka khot bat pertai kupa. Pidi ban sangem, kinde eka kali bat ban ai la di kupa, bat ka banikran, pi shep tiang, bat pi isi yu kedor. Bat pinut, bat pen saki, na kaleng jong ka Clara. Pila pen biet yaka, di kam barit, haka office jong pi. Pila ya ju ejan bahabat ka, baka hadu baka habe ila kupa ki kun. I object, Your Honor. Kum kita kijing kan talk kelam bakla witness. Objection sustained. Ngakot ya kasaki baar. Banwan haka witness box. Counsel pai, sumbaya tu hakmat king bishar. Yaki ki ba pitep shipang jing le jong kedor. Yakini ki kam boman ki baula le kat kum ka jing tip jong pi. Hoi, kalong ka jing shisha. Namar uni ubrio, ladan lupa ka jing temu. Baun penhiar keput ya ka kun jonga ka Clara. Walau day makana ukpa jong ka Dafi. Andai dan hok ai ru. Baun tuklar lani baun ledan bor. Namar ka Dafi kadai ka do ka senam jungi. I kam dan hok mangi. Kat kum ka dustur. Mau udan bor hayengkur. Kum tanga karpat ya ka yeng bishar bakan ai ya ka jing bishar ka bahok. Is your turn, counsel. Ngopla, ba pila un pin shai kan ikam. Klami ida lai hman. Ne pishus ngap tang lagi kana lam ler. Pim su tu bo kupau e la ka kun. Kumbalong ma pi. Ba pinyang ya sa ya ka kun bi e jong pi. Bat ban sakhi lam ler hang bi. Objection, Your Honor. Objection overruled. Thank you, Your Honor. Kumnu pim le ran. Kum ka kami ka yeng. Bamla ba sa sari ka kun. Hadu ba pila ban be no ipersa kurim. Klam da pen shong ni ba? Hey ka buram jo pi kum ka kami. Ni ka kiao. Ka ba pait ba sunshar. Ya ka buram par ka ijat ka yeng kasam. Ka bari ya ka jai ka kenja. Hai kalau we ka yeng kasam ka jong pi. Da par khashwa. Shop hin ko. Piong ba ki khod kim dei ka dogas nam jong pa. Kata kalong ka pas ngosir kay. Bar ka pa pinhar door. Ya ka jinglong jong kupa. Ya tu ha kang ni ka jiksisha. Ha ka nu ka dur. Ba phidan ka saki ka babiang. Ba pin ka no ikit door. Ba di ma u ba le ka ni ka kam.